Kublai pi baro nga sherilin khangwar na don hangni menta ban pentip shapi bai ka film kendo ka badai ru ka action comedy film ngamron ka plan ka batikna hanrenga smai mapinom lay. I think all kind of jobs are considered to be essential if they are for the betterment of the society. And as for me, I can take up any kind of job if it is well paid, as well as they are not engaged in some kinds of unpleasant. Kan sawan ban pen isha pi hak kundai tarik mentau benai leber ar hajar pusau kapol ban pen ikani ka film ka long khat wish teng menstam ar baje janmet san baje janmet bat nyosh pawa janmet Things omdon babha bat omdon basneo ne menta hanrei kat ki pawit ya kalenti ngin sarna phang te haba midai reporter kumtate ong no bas rangkin me khna bangin penbai ki sud ki tai te na kaliang jonga nga khot nga wes bai pi iwai pa iwai bapin wan ban ajing shan lami kan ka film hakite kisngi MP boss nai penyap uklek nomor ka pisa jonga 4 IT sanspa Cũng đâu mày bật smith cả đôi rồi yên baham eh. Yes boss, long live boss. God bless you boss. ai tin chai pa e para de kon nga de pada ber andresan pholak de ano ter tenan Passionate. Kadon kepor ki e baro. Kadon kepor ban peniam. Bat kadon kepor ban yarab. Dangaya bro saliu nam tak babah. kumban shpen kan ma biang epi ya kan ka film la direct di ba lumber well wanyang ba la produce ru di ba overjoy lingkhoi ba lumber well wanyang te kan ka film ru la ak da ka team PHL group hi te bat kidan ru kiwe ki artist Ngatip pakade ka babakla. Regal e menta bodi bro balai kai ngatang ki jumakla. Nak kata daw ngaptik. Lada kan ka bangale menta kalau ka babakla. If you could do any job in the world, what would it be? Adu meneng ala AVP hang ni penyeng sa nga hang ni men ngam thai sing yang sa hang ni na kaliang jonga nga khot nga wers ko bai pi bpiniwan lang hakini kisngi te kum juru nga shu petep shapi bangan sadan lang hakasi sa jan te na kaliang jonga nga khot nga wers ko bai pi bangin second du hakite kisngi khublei shibon Don't even think about it. Ngam kwa ba ka tiar jome ka penjab me. Ngalati bhi manga, barwal isen e yakini kikso. Jai se. Ia traya ke juk kam. Balai ngindai kidom iwe. Sektu se. To ap haban da dep kam. Kajing kerduk kam bat kajing bom don pisa jonga. Kapun pulom lut ia kijing temu jonga bano. Ngamat se. Ngam don da kiwai pat kilan. Betul kam. Tang sun pulang ngam trai. Ngamar ihab jong pingan kindo ela kecing em. mitharai ngating maniap em ngam ting shoot yang